ai ku blay phi baro ki man ki para ki changa ki baji page ya kani ka channel na kapor ban nga padang so baru ya phi ya kani kapor ka bamta ka tang ka jong utara na pun em jeng discuss ngai ngu yu blay bangadang ya kani ka la sa sine ka ba ngan share sa phi ya kani ka jubab ka ba nga ngadan ngajuyo ya kani ka jengkli na kapor ling ba ke social media kum ka Instagram mat ka Facebook na padang jong phi ki subscribers ki baju kli nga ba kanan kumno bangan nang banduai dan padang jong ki baju ong yang ba kanan ngale ran ba banduai khmat jong ki brio ane ngale ran ba banduai habang ayo program ngale kumno ba kanan ngam nang bangan duai lesi dan padang jong ki ba sngap ya kani ka video ani ka por bam ta lesi pilong kum ta lesi pile ran banduai lesi phim nang banduai pisngau ba ngam nang banduai lesi haba nga duai ki bre kin sar khe ben yang kin sakran kumno yang kin sa ong ba ngam nang banduai dan padang jong kita ki subscribers ma ki baju ang ka makanya ngale ran ma bang duai ladang yo program ngale ran ma nama bang nang banduai ki ong dan ru ki ba ong makanya subha pen thot lam sa kajing duai makana makan yo man duai sibet lane bangan yo man duai dalayo ka program dan padang jong ki ba ong makanya hi kailam sa kumno bangan nang man duai ka po bang yo program kum ta tar mat ngadang lu ka juba ka ba nga ai syaki mat akan ka por bam tang ko ban sam lang sapi lemang ngatip bun apa nang jampi ki balong kum tama blase bun ba ngatip nama yal di mensuar ngadi berubah nang manduai kum tale si dan apa nang jampi ki ba ong ngangam nang manduai ki beri kan serkhe ben ngale rai mangan duai khmat jong nur kum ta tar de sho bakan ai ka juba mang ko ban sam sapi ya kan ka jing flash men sim ka bari syapang jonga lane ka testimony ka jonga akaban min kong ngaru ngade beri ubam nang banduai ngadu menswa hawan la khai nga ki yang kristan repan ngam nang banduai ngasit yo ki program kum to le ki yang mani ma bat ngakan ma kasin ka bani kong ka banga ngayo kata ka program banga de banduai ka we ka jasang bar kata ka puar ngale ko mo ngadan ka jing tiang ngama bangam nang banduai ngale ko mo dah ada kapur ngale ma ngasut ho ne ka jingwai ngasut ho na ko haka kopi bar ngatho aka kopi bar ngapulen dat ata ka jingwai ngapulen dat ata ka jingwai andang la dat tu andala dei kapur bangan lej ban duai apo yang mania ngala pule khat bible ba nga duai andang la duai ata kapur nga duai da kata ka jingwai ka banga sipulen dat dah ata kapur nang ladam tu kam don na kam sim ta kajing hosting la ne ka ba mangan hun ha pol bang la pendap ta ka program de kum ta kanang ya ki por nganang ya ki program kum ta nganang le kum ta hi ma balai tamba mangan su thu ba nga tu ka por nga su ngadan kan kajing le ran nga ong ba de se dang aduai nga ki berikan sa ong kom no kum sa ong ba ngam nang banduai kadang kata kajing perkhat hala dia ngaku aban pen is ka se ki brio ngaku aban pen is ki badan hatu lan ngaku aban pen sengap is ki badan hatu bang ong bang nganang banduai nganang kumbanang ki we ngaru nganang banduai kum ta ta ka bang ale tang asu pulin dat ngasu pai ha ta andal anang ya kisngi ki por kum to andang ala IT yal di show try bat andang ala IT yal di show try kadan ka we kisngi ka ba ngahab ban ai ka jing flag shop sema ka we ka jing sang makadang day kasian ka baning ko nga mangan share ta testimony ka tanga yo ka program tang la phone ya tawi perlong ngala kali ta perlong ang kumno bangan share testimony nga mangan pat jumalin meno ngale ran naman ngam nang te ta perlong akasen ka baning ko ulay arab ya nga ulong keren baik kai ka banapo kam siam ta bo ulapan bu ka jingwai nang ta jonga ba kum ta andang ale ta namara ta kapor nga perkhat nga ong namala dang itu testimony nga ong subu ladang ngam nang man itu tanga ong kibre kan sakran e nga ta kapor kadang ya kem ta te hadin kanang ya kisngi ki por rum tu ta kawi kapor pang ngayo biang kala sai sine ka ba ngan share biang testimony ending ba ka Instagram ta kapor ngalayo man share ka testimony ngam sim la poi perkhat bau tawoi parlo janga un sngap bol un pe ka testimony ban andang ngalahi itu parlo ngalalong le aran bang lalong le aran bang ta nga continue be ka testimony on la siben nga ong ita parlo
no ngala le ran ma ba pi pet mene tu ka testimony ka janga ba pi ngam te ka juba ka ba utau perlo wa yang ka long ka ba pen kendet yang ka long ka ba pen kendet yang ba kata ka juba ka long ka ne kenan kan ma haba pi share ka testimony dan haba pi share ka jing plasha men siam kan ma ka wai dei ba pi entertain ya no riano dei ba pi ya thu ban pen sngo bang ya no ban ondala dan mata ngala perkhat ya kata ka jing keren ka jong u ban ngalada song thu sai kedar ya kata bar kom ta ondala dap kata kasni masa sedang man sngo thu ba habang ngayo ki program habang ngayo ban ai ke jing flash men sim ne ban ai jing kran hakanu kanu ke jing sang ne ma ngahap ban duai ngam judon su kanu ke jing le ran ngam judon su ke jing le ran adu na ta kasni ka bau tau parlo keren yang ta kapor ngam ta parlo ngasu ko ban ong epi wat ong ba pi phim nang man duai wat ong ba pi phim nang man keren wat ong ba pi phim ler ngasu ko ban ong epi ni kapor ko bamta wajule ran ban duai wajule ran ban prai yu jisu wajule ran ban le ka haba yo benta ngasko ban ong epi ka jing duai ka de ka jing akran ka jing ibu play dei ba ka jing duai ka de ban ngin haban pendap nem pendap rukom le se dan apre jepi ki bajulong kom balong ngamiswa ngapulin dan ngaptep pi long kom no le se pi le ran pi jutre ban duai skon mau kan ka wing skop ban ong pi nim de ban le ran habangi duai kan mau ta habangi ngi duai nim de ban ton kata ka jing sngo ba ngam nang ban duai le se kin sakran ki bri yang akin sa ong kom no yang em kan mau ba ka jing duai ka de ka jing ya kran chok pi bu blai kam de ban entertain ya no kam de ba wajudan kani ka jis ngau ba ang bang ngangan duai namar ba ngako man pen isa ka perthai bangangan nang man duai DCP berkhat kum kata DCP berkhat bangangam nang man duai duai ba haba pi duai namar ka jing duai ka de ka jing ya kran ka jong ibu play habangi ngiyo program habangi ngiyo ka ka ba ka benta ma ka ba ni sakri yu play le se kalong ha kanu ka liang ka pa pi yo kan ma ko wei kalong ba habangi ngile dei bangi ni pen song bhayan ya no dei bangi entertain ya no ndai habangi ngile nak ta ka buram ko jong play habangi ngile kan ma ko wei kalong bangin job iki men siam ba ko do in job ngin long sha ta ka jing sai ki wei dei bangi le man song bangangan nang kumta pendu ni ka jing long manga kan ma su play tang ini kentin ibarat iba ngadan man asyapi nakam ta ko burom jomplay aman